Katkom na ki khubor mentagas ngi la yathu ba wei he pulit ubabat ya kakardan subdivisional police officer ubadai naga jala Manipur ula sha set yap no ha ki suba king atyar henin gasi ba ar ha thaj more ka bhap apo ka tengnapal district ka jala Manipur. Katkom gajing itu ki he pulit ka nega jala ki kan hun kai klau kla cher kuli yau ne he pulit ubagateng uching tham anan. Karba udang ni Europe ya ka helipat badang sna thmai ha eastern grau kabadan hagane ka snong khaput basong bunpai ki badai na ki jai badeu kuki zo yau ne he puret la panket no marmar tim la ja kan jing sha siat sha primary health center ha more Henry ulaklat no namar ka jing jur plat ka jing ben sau ong ki pulet harin ka jing jia ki pulet berkisipai kala pelong ka jing kanra ka bajur bah man yo kam ya kan kinhun kai klau ki bala don kti ban set penjap ya une he pulet nakaliang menteri rangba ka jala Manipur en beren sing ula ong ngadap ka jing sosi ktang ya kan jing penjap im pe ya uching than anan ubadai ru osi ka more police station hanin ka step nginjai kan mau ya jing IT ban syakri bad ya dai ki pai ba ngin penyo ya jing pan sajai ke nong le ya kan kam ong en beren sing menteri rangba ka jala Manipur.